Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka sur kaba sawa ha ki jingpule baroh ar tylli ka long shaphang jingbieit bad jingstad. Lada ngi la sngap na ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid, u dang buh ha khmat jong ngi ar jait ki jinglong jong ki briew, kiba bieit bad kiba stad. U Paulus bakhuid u ong, mano ba long ba stad? Kito kiba bud ïa U Jisu, kiba pdiang ïa ka diengphna, bad kiba im na ka bynta ka diengphna, kiba ïeit ïa ka diengphna, bad ki kheiñ poh ïa ka jingïoh baroh jong ka pyrthei ka long kum ka jingbieit. Te u Paulus bakhuid u ong, ka jingbieit jong ka diengphna ka pynrkhie pynban bun ki briew jong kane ka pyrthei kiba kheiñ ïa lade ba stad. Bad u ong, ka jingbieit jong U Blei kam stad ban ïa ka pyrthei. Ka jingtlot jong U Blei kam khlaiñ ban ïa ka jong ki briew. Ka jingbieit jong U Blei kam stad ban ïa ka pyrthei, bad ka jingtlot U Blei kam khlaiñ ban ïa ki briew. Kane ka long kaba ngi dei ban sngewthuh shisha. Ki briew kiba kheiñ ïa lade kiba khlaiñ ha khmat U Blei ki long kiba tlot. Ki briew kiba kheiñ ïa lade ba stad jong ka pyrthei ki long ba bieit ha khmat U Blei. Bad nangta ha ka gospel ngi ïohsngew shaphang 10 ngut ki theisotti kiba ap, kiba pynkhreh ban pdiang ïa u nongleit kurim. 10 ngut ki theisotti ki ïeng na ka bynta ka balang. U nongleit kurim u long U Jisu. Ka sharak ha ka kti jong ki ka long ka jingshai U Khrist, ka long ka jingpynkhreh jong ki, ka long ka jingkloi jong ki ban roi ha ka jingim mynsiem. Ka sharak ka long ka jingaiei baroh ne baroh ka jinghikai jong ka balang. Ka umpynïang ha ka sharak ka long ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, ka jingroi jong ka jingaiei jong u Mynsiem Bakhuid. U dei u Mynsiem Bakhuid u ïarap ïa ngi ban roi ha ka jingaiei, ban long kiba tbit. Ka jingslem ban wan ka long ka jingjied U Blei. U Blei u jied ha ka por aïu ba un wan sha ngi, un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Ka jingkhang ka long ka jingbishar ka duh. Bad U Jisu u kren shai kdar ïa ngi ba lada ngi im ha ka jingstad jong ka pyrthei, ka wan aïu? Ka jingkheiñ sting. Na pdeng kine 10 ngut ki theisotti, ka kamram jong ki ka long ban ap ïa u nongleit kurim. Ka kamram jong ki ka long ban tang ïa ka sharak katba u nongleit kurim u wan. Namar bunsien katkum ka dustur jong ki Jiw, u nongleit kurim un sa wan ban ïalam ïa ka kurim jong u ha ka por miet. Bad hadien ka la dep teh ïa ka ktien, ka shim da ki bnai ba u nongleit kurim u wan. Bad haba ki briew ki tip kata ka long ka sngi ba un pynkhreh ban wan, kin buh ïa ki theisotti bad ki sharak, namar por miet ha kata ka por ym don jingshai. Te ka dei ka kamram jong ki theisotti ban pynmeh sharak, ban ïeng baroh arliang jong ka surok, ban pdiang ïa u nongleit kurim. Hynrei kine ki theisotti, wat lada ki tip, kim tip ba ka por aïu u nongleit kurim u wan, kim shym la pyrkhat sani bha halor ka jingim. Kim pat long kiba la khreh. San ngut na pdeng jong ki, ki long kiba kheiñ sting palat ïa ka kamram jong ki, ki long kiba kheiñ sting palat ïa u nongleit kurim. Bad ki long kiba kheiñ sting ïa ka jingsneng jingkhraw, lehse jong kiba halor jong ki. Lehse ki la ïalehkai palat, leh sting palat, lehse ki la kñium palat, ki kheiñ ïa lade ba stad. Ki tip haba ong ngi mlien ban leh kumne bunsien. Ngi long kiba pdiang bun ki nongleit kurim. Te phim donkam ban batai stad ïa ngi, lehse kumba ong bun ki briew ha kane ka juk ki ong, nai batai stad ïa ngi, ngi tip hi. Kane ka dei ka jinglong jong bun ki briew. Wat lada ngim pynpaw habar ruh ngi ong, long kmie ne long kpa ne ki khun samla ne ki briew kiba don ha ki kyrdan ki ong, nai batai stad ïa ngi, ngi tip hi ban leh aïu. Ngi mlien hi ban ïeng kumne. Te balei phi wan kren stad? Kane ka dei ka rukom lehse bun ki briew ki peit ïa ka kamram jong ki lada sha sneng. Bad ha kajuh ka dur lehse kine kitei suti ba bieit san ngut ki la kren heh ha khmat ki briew. Lehse ki la kren sarong. Hynrei haba poi ïa ka por ki sngewthuh da ka jingsngewsih, ka umbniang ha ka sharak jong ki kam dap shuh. Kane ka long ka jinglong jong ki briew. Haba ngi kren sarong ne ngi kren stad kumba kren ïa ka pyrthei. Namar ka jingbij ka pynlong, ka don ka jingbij mynsiem. Ka jingbij mynsiem ka pynlong ïa ngi ban sngewrit, pynrit ïa lade. Ka jingbij ha ka mynsiem kan pynlong ïa ngi ban kohnguh. Ka jingbij ha ka mynsiem ka pynlong ïa ngi ban aiti lut, ban pdiang ïa ka jingsneng, ban pdiang ïa ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong ngi, ban pdiang ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei wanrah ha ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw ngi donkam ban sngewthuh kaei kaba U Jisu u kren ha ngi ha man la ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Lym kumta, ngin kylla long ki tei suti ba bieit ha ka jingim jong ngi. Ngin kylla long tei suti ba bieit namar ym don umbniang. Lehse don bun ki briew ki ong, peit kita ki tei suti ba stad, lada kin jin da la ïarap markylliang, baroh kin jin da la ban pynmeh ïa ka sharak ha kata ka por. Namar ka jingpynbna ka la poi, u nongleit kurim u wan, to kih bad pynmeh ïa ka sharak. Ka ktien U Blei ka pynbatai shai kdar, kane ka umbniang ka long ka jingaiei, kane ka umbniang ba khadduh hangne ka long ka dak ka shin jong U Mynsiem Bakhuid, ka long ka dak ka shin jong ka jingngeit, ka long ka dak ka shin jong ka jingkylla kaba mut. Bad ngim lah ban ai kylliang jingkylla kaba mut ïa kiwei. Ngim lah ban ai kylliang ïa ka jingngeit kaba nga don ha kiwei. Ngam lah ban ai kylliang ïa ka jingaiei kaba nga don. Te kito ki tei suti ba stad kim shym la long kiba pynkhuid ïa lade kwah lalot, hynrei ki ong, peit, ngim lah ban ai ïa kaba ngi la trei shitom ban roi. Ngim lah ban ai ïa ka jingngeit. Ka dei ka kamram jong phi ban roi ha ka jingngeit. Ka dei ka kamram jong phi ban roi ha ka jingaiei. Ka dei ka kamram jong phi ban kylla kaba mut. Lada phim treh ban kylla kaba mut, kiwei kim lah ban leh ei ei. Te ki la ong, khie leit, trei shitom, roi ha ka jingaiei, nangta sa wan phai, lehse lada phi don bok, phin sa ïoh rung, lym kumta, phin sa duh lad. Kane ka dei ka jinglong jong ki jingim Khristan, jingim mynsiem, ka khot ka wer ïa ngi ban long kiba bieit namar ka diengphna. Ka diengphna ka pynlong ïa ngi ban shaniah tylli tyllan. Ym don jingstad. Ka jingstad jong ka pyrthei, U Blei u dei ban pynim ïa ki briew khlem da shah shitom. Ka jingstad jong ka pyrthei ki ong, U Blei um donkam ban shah ïap kumne ban pyllait ïa ki briew na ka pop. Ka jingstad jong ka pyrthei kan ong, balei ngi dei ban duwai, lada U Blei u la pynim, un sa pynim hi. Ngim donkam ban trei shitom, ngim donkam kohnguh, ngim donkam ban duwai. Ka jingstad jong ka pyrthei kan ong, ka pyrthei ka long na ka bynta jong ngi ban leh kmen. Balei pat ngi dei ban sngewsih? Balei pat ngi dei ban ïaid lyngba ka aiñ ka rule jong ka balang? Te don bun ki jingkylli kumne kaba ka pyrthei ka kylli da ka jingstad, ki briew ki kylli da ka jingstad, hynrei U Blei ong ka jingbieit U Blei ka long kham lah ban ïa ka jingstad pyrthei. Ka jingtlot U Blei ha ka diengphna ka long kham khlaiñ bor ban ïa ka bor baroh jong ka pyrthei, ban ïa baroh ka jingtip kaba ka pyrthei ka don, ban ïa baroh ka technology kaba ka pyrthei ka don, namar ka diengphna ka long ka jingstad jong U Blei, ka jingkhlaiñ bor jong U Blei. To ngin duwai ha kane ka por ba ngin long kiba pynkhreh barabor, ba ngin long ki tei suti ba stad barabor, ban ïa ka tei suti ba kren stad, kren sarong bad ka instinct ïa ka lad ka lynti kaba U Blei u tyrwa ha ngi ban lait im. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ha kane ka step lyngba kane ka kñia kriam bakhuid, ba ngin dup lah ban long kiba la khreh barabor ha kaba pdiang ïa ka jingbieit jong U Blei, ka jingtlot U Blei ha ka diengphna, khnang ba ngi ruh ngin ïoh rung ha ka kamra nongleit kurim, ha kamra jingkhawai, shuwa ba kan khang ïa ngi namar ka jingleh sting jong ngi. Kyrpad ïarap ïa ngi ban long kiba la khreh, ban long kiba roi ha ka jingaiei bad ka jingngeit. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.